Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Kasunjuk ki wahe shnong jongga yuksi bat sapai rengkat bat ka Khasi Students Union Kupli Area Circle kila ai da jingtho hau menteri ka sarkar jilla u James K Sangma upadai pe ya katnat Forest and Environment ban penkhe imbyang ya ka wa Kupli kumbakalong haki menor balaletno kani ka kunhun kada angnot shisha ban penkhe imbyang ya ka wa Kupli namar ka jingjabo bat kala aset jongga nakadaw ka jingti pathar yau dowyong kapalawan ra'ru ya ka jingyap ki do dokwa bat ka jingkala rong jongga si nadem jongga sejuk hsnong luxis pasikul harangkat ba KSU sasnong unit KSU yuksi unit KSU safa unit ba KSU premet na ngilawan ba ni kendu ya bu Jim Sama udah minister jangka Forest and Environment ha yung sa du ha ba ngilyo ba persnyo ya ki jingdon kam ya ba ni kwa ban ki imbang ya ka wa pli ka bade ka we na wa pli ka ba paunam ka ba don ha ko cela bat ka ba sakta mentah na daw ka jing kela asit jongko nakadaw ka jingjot pulat ka jingti dawyong te hakbade bakane ni na leng jongsen ni la persngaw ha minister berbrom namta ban iki imbang ye kene wa kramba kene wa kan yo biang ye borom kumba julong broch kata hoy miswa ni te bakane ka wa upli de wa ka paunam ha amtang ha jing internet re nomar ka jing bonru ki dokha haba ki bro na klem ki shnong kilawan pan likwai siga shnong jomi ba kumjuru ki nong shnong ru kila yo ban kamai im jakpo lumba ka jing kwai ki dokha bat ban yo ban di nang ban yo ban tundap biang ha la ying lasem te re mendapat ke basong si kelong ba kanega jing internet bat ka jing pun dokha dok penat jong negwa pli kala duno na marga jing joprat ka aset te ha kabade bagane mina galeng keseng nila kerpat yo James Sama ude minister jangga Forest and Environment namta ban ai scheme ban penki imbiang restoration ya gane ka wa namba kane ka wa kan yo biang ban long kumba ka julong ban yo ru ban ke kidokha kiba donaka kin yo ban im ban pensturu yikin nong mta ban yo ban kamajik po lumba ka jingkwai dokha te ngi sotonat ba jing kedu ba james ula kular ban simkya yune baru ongru ba kumba maui don jega jingi yigmariam mauru ula kular ban leka bala ban penyo yekene ka scheme mta ban Kimbiang yaga nega wakpli lembaga Mekarya Environment Protection and Restoration Fund kenang ba buhatnong yuksi sapasakil bat harkat kejing yodonlang kinong yalam jongka KSU yuksi sapasakil menta kesini nilai kendu ya minister Jim K Sangma ha kejing yadai bat kejing dongkam hapok ka yuksi PHC berkejung dawa jongi hakejung yadai kejung donkam hapok kejoka kilong kunde kebanung kong ke umbang udi ke baarbat ke kerjakatia jong kilong pang bat jong ki staff bat kumju kejung dawa jongi kalong ke ki staff kinos bat kunjuru ha kejing yadai bat ke network hapo kata ka PC kum prekam ke network uta ngeling jongi kum ki nong yalam nila dawa bat kunju ngeling jong ni minister dan buron jongi ila kular kat bala masyufia ha kejing yadai bat ke kejing dawa jongi hapo ketiga PC
Yang selama. Bat ulat